Dan na pedang jupi kan Khubor kam tanga sngo bo man sim jong Blei open pau. Papilaya jngai na U Blei. Pi sngo be bakata ka jingim klam U Blei kalong ka jingim ka bas sngo tanat. Namar bad U Blei pi sngo bakate than ka khom than. Pi sngo kum bo Blei u le ben ye pi u ban ben ye pi u pha than igi ba e ka ba pi fin le. Pi sngo bat pi ong ka e than ya nga bangangan le. Hoi nga nget U Blei. Than rei ban le pat ya ka tien ka jong u. Ka e than ya nga. Batang teng pi ong pi ai da ro pi ong bangadei tang U Breu batalat. Bangadei tang U Breu u baduna. Ban le lut ya ka tien ka jong Blei ka e than ya nga. Nga thaj ban duai, nga thaj ban puli ka tien. Teng ngas nguyo obor, teng ngam nguyo obor. But hapedeng jong kataru kiwan ki jing kiwan ki jingele. Kiwan ki ding pingkyang ha ka jing ki jong pi, kiwan ki jing pang, ki jing stam. Teng fi snow kumban kle biet. But pi ong le yu shu bangan shakri U Blei. Wat hayeng asam la neki bahayeng basam ngam dadon kata ke jing sngo tho jing mot ngam ya biang shubat ki ngasngo ba makir kem sutho yang ngar ngam sutho ya ki piang ka bahaya nga bangan jingai no U Blei bangan em ka jingem ka banganga man bangan le ka e ka mga kwa piang ba imat kata ke jingem kan kambiang yang nga ka Bible ki tho Muldan way U Breu. Bautaw de ukon ubaar jong ukpa. Unir usngo ba habaudan ba ukpa. Usngo kum ba uta ukpa jong ute ukom yu usngo ba umyo e jing lai loy. Usngo kum ba usha ban khia usngo kum ba ucha le ben. Usngo kum ba uta ukpa u kham i yu ta hummen jong u. Usngo kum ba udan hakata ka bendi. Bat kawan kata ke jing sngo hau ba ladang ami no nang nega yeng. Bat nga jngai no nang ukpa. Ka jing im jonga kan long si sya ka ba sngo ba. Ka jing im jonga kan long si sya ka ba lai loi nga la ban le kat bangamon. Namar bang don ukpa nga shinran yu nga tieng yu bangam not ban le iki banga nga kwa. Ladang nga jngai no ukpa. Jngai na ka khmat ke jong u. Kan im ka jing im ka ba sngo bang ka jing im ka ba light lut ka jing im ka ba ngayo ban enjoy kat ba man baragoi ka sngi wala yo e ka jing mot ba un pan no ya ka ba ka jong o bat ngas ngutanat ban perkhat ka ni ka wei ba ba uni ko no pan ya ka ba ka jong o ukpa uklem pershayo Ukpa uklem mai uklem tim yu uklem kang yu ba uni ukpa ubha beneng gadi ka dur ke jong U Blei ubha beneng maru Blei ubha beneng umdei U Blei ubapen bor ne wale aju bor U Blei uba ai ya ka man ban jiet hi ya ka man ka balai loy umni ukpa u ai ne ukhon ba un jiet ya la ka jong ka man ke jong Onjit ya kata kelenti ya kaba kwa aba unyat. Ba uni kon si syah ba yo ya kata kabha ka jong ulas ngo komen Baru klem ang Khubor shibon ro yo kpa jong ula phet nang ta. Jngai na la yeng, jngai na la ukpa. Hai hang ta ba laki lok. Ka jingim kaba light lut hadok kata-kata ka jingim kaba kemen hadok kata-kata ong chish ladang atip ngamut dor ladang alap het nadu khaman shwa ani ke jing im junga kalong kumne pleng gani ka prathai kalong kumne pleng chish nga sate aka yeng jong to khpa nga habandon be ha ka an ke jong u hapo ke jing pet ke jong u nga habandon be ban ko ngu ya ka khtin ke jong u ladang atip ngalapan khaman shwa ni kat kani ke jing snobang hendre ka babal ke thu ba ka jing snobang ke jong u kala long tang shipor kaspa jong u kasdang banlut
bak cek jing don jing em jing barok kelas dang menserwa bat hang ta kawan sakandam sniu ka bajur la thali plon mdani aisho mdan ai shu haga khti ge jang bat kalapoi ka por ya ka baula lej banwat ya ka kam bon trei henrei ka kam ka bu yo ka long ka kam ka bajaklia na ka bajaklia tam bat ka kam ka bapo na ki bapo tam baleng ongum ta na maru jisu anra ya ka rukam kum ki jiu lene ka culture chung ki jiu namar ka kam absniang re ka kam ka bapo tam ba usniang re bajaklia tam ka mut ka jingem jong ne breu ula em ka jing em ka bajaklia tam ka jing em ka ba pop tam ka jing em ka bala jat na ki ba jat tam hang ta usak kendit ben riau ong ani akan mau syeng ukpa jonga ki Nongthymmai ki yo ai ka bam ka ba kham bha nga hang ni se nga bam mi ki jing bam jong ki sniang kawan ke jing kendo ngak ha ka donot ke jong bang sngo tenat ban perkhat bu kpa u ai ya ka jing lai lo inu khon ba un sngo tho ya ka ta ke jing ya pher ya ka ta ke jaka ya ka ta ke yeng ka ba u dan u ai ka lat inu khon ba un mi sh ka perthai ya ka ba un mat ba ka perthai ka long kum no ba un khon u mat ba u sngo tho ya ka jing ya pher hapadeng ka yeng ke jong kpa bat kata ka sam sniang ka ba u udan baka babel ke thu ularai ban kala ka bamot ban lei phai shau kpa ularai wong ngan lei phai ba ngan kala ka bamot ngan kala ka bamot ngan lei phai ngan pendam mi la de khmat jong ne kpa ngan yam nong pa ngala le pop ya ka beneng bangale pop ya pi maap yang pelong no inga tang wei na kita ki syakri ki jong me ulas ngo thu man ta habau ye nu jor ya kata ka jinglong ke jong ba duk pa jong usngo ba kop shu ya le de wat tang bon long khon jong namar ka jing em ke jong ke jing em ka bala jat ka bala po ka bala jaklia hado kata de ka bas ngo tanat ka long Bola rai ban pai shalok pa ulai pai sha shalayeng para bola li pai shalayeng la khami lenti kan ja kum noi ngam ta han ri ukpa pleng u up man la ka sngi ka babel ke tho u up man la ka sngi ya ka ba khmi lenti ya ka jingwan pai jong tau khon ba anda bo yi na shak jangai bo tau khon lawan bu ukpa ka khmat ju kliau ka yo i bat ka i thu wat la dau la kladur pleng ukpa wi thu be la jong khon ha ka por bo mi na la yeng ulong ba phis phos ulong shisha ba phabrio ba itanat la ka riam la ka bet na dong shadong na do kli adu kjat biang le na dong shadong re ha ka por ka bo wan pai kam long shu ta Henry ukpa wala da ula long kumta wala da ula kladur ula kala kata ka dar ka jong o Henry ukpa u itho ba ya u de u khon jong o padadi nang ta u hyar na kata ka yang ba ulej marhe ba u mare da ka donut ka kemen ba anda u poi hang ta u kedup ya u ba u do ya u kalau ka donut ka jong ne u khon udang mudur bau ni kupa un bitar yu udang mudur bau kupa un sneng yu bau kupa un sempat yu le un penram yu le un keli shibun gi jingkeli riam ukpa tang ba ula yo i yelo jong khon ula kemen hado kata baru mishim lakan maru ya ka ai ka bau ni khon la le na ka ai ka ba ula keren ulah pediang ya kum ya lau khon bala kan ka sngi ko aban ong fi let's say dan pleding jong fi la long kum ni khon sarang aurea fidan men sha baru blai
Henry kijing pensyoi jong perthai kijing berai jong kena ke perthai ka perlong ifi ban mi no na ka presence ke jong U Blei ban mi no na ka jaka ke U Blei udan ban menta namar ba phila jngai ka jingem ke jong phi phim song tho song thao sho ka jingem ke jong phi ka jat kala jat ra thai hado kata-kata phi song tho phim dan jing sok ka donot ka dan tang jing thli sudah ka jing em ka jong phi kala jaklea hado kata-kata ki wan tang ki jing ele ki jing duk ki jing kerdo baka man sim jong phi ka pang ka man sim jong phi kam sok ka man sim jong phi ka yam ta mano bala ban i ki umat ki bishapo jong phi dan mano bala ban yu i ka kwa ban ong phi ka ni ka sngi phi asngau ni ka khubor ka dai ya phi haba fili osngo mdei tam Shillong tam nong yo osngo ida ka Khubor re kumba ukhon strong auria ula rai ban lai phai shila ukpa balei phim sim no ene ka rai ban phai biang show Blei ban phai biang show Blei bo long ta ukpa jong phi phai U Blei up phi compare phila kala ka dor ka jong phi phila kala ka jinglong ka jong phi phila jot phila jaing phila asma utung reukpa u up ya phi hado menta u Jisu dang up ya phi u Jisu dang up ban kedup ya phi u Jisu dang up ban pen thamai ka jingem ka jong phi u khpa anda bo ne u khon wan open kup yu da ka jan kup ka ba thamai kata ka jan kup jong ka jing khrong baro ula lot na Lesi dan pedeng jompi kini ka por fila im ka perthai fidan ka jan kup ka bakhan utrai wangan lot no ete ki jan khan ke jompi ka thar kata ka jing im ke jompi ka wit kata ka jing im ka ba fi kup menta ka sma ka iutung ka thar hado kata ba fi phang la ka phang i ka jan kup henry utrai wang ka ni ka singan lot no ete ka jan kup ki bakhan ke jompi ya ka bangan pen kup ya phi da ka jan kup jong ka hak da ka jan kup jong ka jing kamen da ka jan kup jong ka jing penem da ka jan kup jong ka jing ro ngan a ya phi ka jan kup jong ka buram ngan pen kup pat ya phi kon namar fi dan hak ban yo namar nga ukpa ngala ban le ya kata ba utrai ka ni ka ski wang kon wanom shong sa haju wan ngadan hang ni ban piam ya phi pat ban pen thamai ya phi utrai un ai pat ya kata ka satik siar ya ka ba fin phang ya kata ka sinjat hagak kti ke jong phi ka balong ka muhor ka balong ka ikhtiar bo blei un ai pat ya phi ka ikhtiar kumukhon jong u bat ban phang ya phi da ki juti ki ba thamai un ai pat ya kata ka bor haki kijat jong phi menta phila long kumu marau menta phila long si sha ubala shate sha khum hakita ki bor juga jingdom trau ai pat ya phi ka ni ka jing pen thamai ka ni ka sngi tading ta ka ba dong phi bo Jisu ya tho ya ka ni ka jing ya tho shaphang ukhon strong auria phi dei ma phi te phai no trau dang dan pen thamai ka jing em ka jong phi phai no kat ba ka por ka dang dan Jisu kwa ban kedup ya phi kwa ban piam ya phi ukwa ban le iki ba thamai o ha khami ngan le iki ba thamai ya phi menta kan mi no ha to phinom tep ya ka ngan pelong kalenti ya phi ko khon ha kata ri ka ba phi la ja no kata ri kenja na phi don ha kata ri klau ngan pelong ya kalenti ya phi la ja ngan pelong I am the way na mar ngalong manga kata kalenti phi la ya ha kata dorang khyang ka ba ka man sim jong phi si sha ka tar khong ka la pat padang try wang an the ta ka ngan pen mi ta ki wa ha ki ta ki jaka ki batar khang khana ba ka jing em ka jong phi kan long pat ka ba sai so try kwa ban thau thamai kwa ban ong phi try udang up ya phi try udang up ya phi phai no shwa ba pin jot no sandan to phai show Blei un pen thamai ya phi i no to kamen sim sarong barakhat wanom le ran
wan mong mangala pop than ngamla shu man phai shu blai ngala le palat ke jing ngala long persya U Blei ngakwa banong pi I no kita baro one bet I no soitan le se ulaan pen artatien ya pi ngasngau kat bangan angkran ngan Khubor dan apning jau pi ong hoi ngan rai bangan buat no utrai ngan li phai biang shau risoitan wong memela jot palat ni pha phala jot palat mdan ba pediang shu ya pha mdan ba pediang shu ya me na yeng ro kila isi na yeng ro kila kentaj kumno pin lei phai ngamong pin lei phai se yeng rin kong phai shu pa phai shu blai phai shu chisu un pen thamai ke jing ke jong pi un pen thamai ya pi kum bo lo pen thamai ke jing ke jong a un pen thamai ke jing ke jong pi ro un thau thamai un pen Khubor ya pi un pen sle ya pi berki ek baro kin jalong thamai na do mata ke sngi hallelujah phai no akwa ban rai ke jing rai ke Khubor akwa ba musim jong Blei untuk ya fi kat bangadang rai ke jing rai uni ukon sorong auria ula rai ban lei phai shlok pa rai ma phi ke ni sngiru ban phai shoneu pa uda ka helor ke ding phnaro ula rai ban bot yu jisu bu jisu sim la kan taj ya u Joshua ula rai ma u ba ka ying ju kin shakri angai to rai ke ni sngi mer ka por ka dang don ba phin phai shu Blei rai ba ka rai jong phi nga sngu tanat ban ong ba ka rai jong phi ha ka ni ka sngi ban bot yu jisu kan rai ta ka bom jukut ka jong phi la da phi rai ban kan taj kamu phi la rai ru ya ka ta ka bom jukut ka jong phi la rai phi pendiang yu try phi la rai ru ta ka bom jukut badu try haka yeng ke jong kam dan jingker do kam dan junai raham hallelujah ka perthai batang shipor bat badap tang jing syukor salengan benut yaka ngalamat jing U Blei kabadap bat kabashlei salengan ino yapa ngalarai ban bud yame ban ba yala gading pnai Keperthai sya ka anong fi ketika bersyukur kalong ru ke batang sipor ki jongka ki long tang sipor kam don jing mut ya ka ba phi phin em haka ya ka ba phin ya kersumbat ka ya ka ba phin I ya ka namar keperthai kamla ban I ku mo Blei I ya fi keperthai ba ka I kamla ban ai ya phi nri ka khwan pen ban na phi kadita ka jing ki jong pa kadita ka jing ki jong Blei ha fi yo U Blei ai ya ka ta ha phi baru ai fi ka jing em ka perthai ka ai ka jing yap ukpa ai fi ka jing shai ka perthai ka ai ka jing dum ukpa ai ka jing dap ka perthai ka ai ka jing thli ka perthai ka de ka bersyukur U Blei udah bersisha baru jisu ha ka ne ka sngi udang khat khon wan no nai pen slam show ka perthai batang sipor bat badap tang jing syukor salengan benut yaka ngalamat ya jing U Blei kabadapat kabashlei salengan ino yapa
ding na ngalarai ban bot yame ngahon tang ban yo yame ngalarai Rhino ngangai bagai jing im ga jong phi kan long ga jing im jo ga jing kar khu phinum ba be haba phli osngo yakani ko khubor bar bi jit ban but yu trai phila rai ban phai shu blei phinum ba be shu lano u khon sarong auria u klam ba be haba ula le phai shlau khpa banga sngo ga ni ga sngiru phinum ba be haba phli phai shu chisu tran kar khu ye phi trying pen slay fi pendap fi daga bor pendap fi si shada ka jinkmen ke jing so si jong fi kin ja kin dam ke jing sung long thali ke jong fi baro kita kin lait na kita ka jing em ka ba em ha ka jing dum ka ba phim sung tho sung tha kita baro kin lait na o traun ai fi ta ka jinkmen ka ba palat ya ke jing sempang baro ka jing suk ka ba palat ke jing sempang baro ba ka perthai kam la ban ai Pin kemen, berpila ban em, kecing em kaba job, kecing em kaba mda isu mapi. Balei eke baro anrei uta wadan hapo jang fi Jesus Christ. Uta kan Jesus wada umen sim jang un penla fi un penchat bor fi. Ya kaba fin em kecing em kaba job nado man tak sngi. Hado ka sngi kecing wan kecing o. Ngai tran kar khoi fi ni dwai ni ka por menta. Tran nga aingo em ka ni ka por ka ba kodor. Dan sibuan ko kan rat hatrang sngo kan ka por bakila jngai na me go try kan ki khon dan ki shinrang ki kin thai ki babon ki la jngai ka jingem ka jong ki go try ka long ka jingem ka ba sat hado ka ta menta renga tip go try bakila rai ban phai biang shame go try bat shakata jing e ki jong me shak jing e dai bat me ngadwai go try men kar khu ki ngadwai phi kan ka por menta ka teng ki jong Jesus bo try the ke jing kemen na phi Traun the ke jing suk api. U traun ai ke jing lai lu ye fi ke de sngi. Ba finom arta tien. Ban phai sho trai. U traun kar khu fi ke jing te o ngai i ke jing te jing khom ki ba khom ye fi. Ki bor chung baman ki ba khom ye fi ki de kot. I wei hadini wei kini ki kinjri ki ba te ki de kot. Kini ki sai khom sai te baro ki de kot. Trai ba that ye ka ta ga bor ga man sim ba khot. Ngai kini ki bendi kini ki khardap ki bala sat ye phi baro shikata kini ki khardap ki plewang kini ki khardap ki praphom phio mi lai lot na do man ta kasngi ban mi nang ta ban lai shau chisu de jisu plai lot ye phi kini kasngi ba fila lai lot na do man ta namar habo kho no plai lot da shisha philong ken ki bala lai lot Pilong ken ki bala light loit na do menta. Pelayo itu ega jing shisha, baga jing shisha ka pelai loit ya fi. Ega jing lai loit Chris la pelai ya fi shisha. Pila light loit. Hallelujah. Try kar khu ni ki khon ni wei bi wei ka ni ka por. Bagi nang la ko try ban shakri pat ya ma daga jing kemen na do nang ni shikmat. Kin shakri ya ma na mar ko try ki eat ya ma bagi sngongo ya ma ega malale go try. Ya ka ba mem shila penram ya ki. Nari ka ba me go try. Mela cut it, mela piam e yaki go try. But ya ka ba mela pelong pat yaki sa sisian ki khon ki chong me. Ni ai ngo ime go try ka teng Jesus. Amen. Amen. Try nang ai bore fi. Pinang la ban chakri shu try nang ni shikmat daga jing kemen. Mau try la thau thamai ya fi bodu ei bodan hu Chris long jing thau ba thamai. Ki barem ki la do no akan mau ka ta ba hakmi fi Shillong ki jing thau ki ba thamai. Praise the Lord. Try nang kar khu fi. Amen.